sacisin nga aingu ublei uba penyo pat yanga ban ngesem bat phi lengba kane ka khubor ya ka ba ngathmu ban penchai bat happy sacisin ya kane ka khubor ka ba ngathmu to sephang ka ei kata ka balang ka ba shisha oi ngala dep kren ha ka video le se phimlong ka ba shai bha henringa kwa pat ban penchai happy khnang ba philong ki ba shai bha khnang philong ki ba kham snuthu ya ka ei kata ka balang ka ba shisha oi ni don kam ya kata ka bolding ka batei da ka tibriu khnang ban shalok lang ban ya tei lang ban ya ngap ya kita ki bang ya tei hakata ka bolding oi ni don kam ya kata tangba kam la pat ban a ya kata ka jingpen em hanga happy ka ei pat kata ka bala ban ai hanga phi ya kata ka jingpen phai bat nga tok khendiat shedin ka ei ka ba jisu hoi nangi baro ngitip ba ka shipu kum kawan lengba Moses ya ka ba ublei ula ai Moses lengba kita ki mau lengkniap ka ei pat ka ba jisu hadin ba ublei ula pha yu kun ujong u sakani ka perthei henry jisu hi ulas transfer ya kata ka shipu kum na ka mau lengkniap syaka donut ka jonga ka jongpi ni dai ban tip ba ya kata na ki maulung keniap sha ka donut ka jonga ka jongpi ya kata ka shipu kum ni dei ban bat hang ne ni dei ban bat haka donut ka jonga ka jongpi ya kata ka shipu kum na marba las transfer ya ka lengba u Yesus Kristus kumjuru ya kata ka jingpen em ka jonga ka jongpi las transfer lene la siuspa yanga yapi lengba u Yesus Kristus henry ka balang ka ba shisha ka ba u Jisu hi utrang nanga napi ban ko ngu khanang ba u Jisu hi ban bu ya kata ka balang hangne ban sius pa ru ya kane ban teiru ya kane ka mensim yani kan ka donot ka jonga ka jongpi ka dei kata ka ba u Jisu utrang ban tei ban bu ya kata ka balang ka jong u Jisu ka dei be kane om ka bolding dei na kata kadaw ka bolding kamla ban ai ya kata ka jingpen ha oi na ka bolding ni don kam ban yate ban isolok ya kata ka bolding la ka jong hi kikin hon balang ki don hi ya don kam ya kata ka ban yate ban isolok la henry ka jingpen kamla pan kala tang ar pheu persen lai pheu pat dei na ka jing ko ngu ka jonga ka jongpi dei na ka jing aitilot ka jonga ka jongpi lai pheu persen ka ba san pheu persen dei tang ka jing ia bat ka jing i ka jong ublei yanga yapi lengba u Yesus Kristus ka dei kata ka ba ni dei bante ka ei ka balang ka basisha henry ka balang ka basisha to tip dei kane ka donut ka jonga ka jongpi ka dei kane ka balang ka ba u Jisu ula suspa om ya ka bolding ka ba ngitei da ka tibrio om da kata henry ya kane ka ba u Jisu ula suspa ya ka mensib ka jonga ka jongpi pidei ban tip ha ya kata ka bamot ka donut ka jonga ka jongpi ya ka ba u Jisu hi utrang ban te ya kata ka balang hapo ka donut ka jonga ka jongpi om ya ka bolding oi ni don kam ya ka bolding tang ba kam la pat ban pin im yang ai pi tang kane hi kadai kane kata ka balang ka ba shisha kum nong ila ban im kum nong ikren kum nong im ka bangi dei ban im mala kasni henry kadai kane ngangai ba phi la snu thu ya kata oi nitip baro ba u Jisu hi udei ukun ujong ublei ubala pendap da sim bakul ujong ublei ula ban pengkoi yaki bapang ula aru ban pen im yaki bapop ula aru ban map yaki pop ula aru ban ba yaki ta ki pop ki jonga ki jongpi hato dei mano uba kham halot ka bolding ne u Yesus Kristus pin sak chai bha mano bakham halot ka bolding ne u Yesus Kristus u Jisu
ula ban map ya ki pop ki jonga ki jongphi ula ban pingkoi ya ki papang hato ka bolding kala ane kan nom la na mat tang da ki tibri kan nom la hiru ban la da pi te barit kalong barit la da pi te bahe kalong bahe te na kata kadaw kan la ban pan ai kata ka jing pin hanga happy day tang lingba u Jesus Christ ni yo ya kata ka jing pin day tang ka jing sius pa u Jesus Christ day tang kata bangi yo ya kata ka jing pin om ka bolding kumno pat u Jesus Ukren sepang kata ka bolding hato sengap kamkor u Jesus ne kamkor ka bolding ne mano ba kam halo ngangai pi snyotu ke e ka ba ngakren Matthias khat at hoi ngala de pensyai hakato ka video pi pule khat Matthias khat at iwe hadu pra Henry ngan pule pat tang ka ba Henry khanang nilong ki basai ka ba Henry sengap Jisu ong gane Henry nga ong happy uba kham kraw yakat tempel udon hangne nangi piosnyo mano ba kham kraw u Jisu ne ka bolding pidai ban tip yakata lada ka bolding ka syong happy lada u Jisu ru ka syong happy Henry ka jingpen impat ka syong ha ka jing e ka jong ublay lingba ka jing e lingba ka jing snei ka jong ublay yakaba ulapha yola ujong ukun ban pin im yanga yapi kadei kata hi kaba midei bantip to tip ba kabalang kaba sisha kadei kane kabadon hang kumno pat u Jisu uong ba ni sngap Matthias pra khat kandai arpwe kumno ba u Jisu uong haba u don une uwe unok tho uba ong yu Jisu sngap ngan pule te haba uwe unok tho ulawan ula ong hau ko nong kai ngan but yame khat shaba mele kaba arpeu u Jisu te ula ong hau ki mersyang kidon kitliu bat kisim benang kidon ke jakare Henry ukun ubriu omdon jaka banbu yala kakle kadai kata kaba u Jisu Ukren haoi kimersyang kidon katliu bat kisimru kidon ke jakare Henry ukun ubriu omdon jaka banbu yala kakle namar balai ngimla ban kot kabor ban snil thu ngimla hiru ban yo idala kijong kikmat lese ngim ko ngu hiru yak e kaba u Jisu Ukren namar deina kata kata u Jisu ong Henry ukun ubriu omdon jaka banbu yala kakle namar ka do nut ke jonga ke jongpi lese ka e kum uma dei nak ta kadau u Jisu ong ngamdon jaka banbu yala kakle namar ka ni ka do nut ke jonga ke jongpi kam simla ai tilot ha u Jisu kadai kata hi ka ba u Jisu Ukren kat hadu ba ong ngamdon jaka banbu yala kakle namar ka jing e ka do nut ke jonga ke jongpi tiba ka balang ka basisha kadai kane ngangei ngakermen ba pi la chai bha yakane ka jingpen chai ka jonga Henry ngangei ngakermen ublei unkerku ya phik basngap iwe pa iwe kublei